Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi. Hynne ka sngi ka 23 tarik u Jymmang, lai ngut ki briew ki la mynsaw jur ha ka jingïatyngkhuh kali kaba la jia ha ka surok bah Shillong Guwahati ha ka bynta jong ka thaiñ Mawlai, kaba hap hapoh ka jaka kaba la ju tip kum ka Ryndang Briew. Kane ka jingjia ïatyngkhuh kali ka la jia hapdeng kawei ka sumo kamai kaba don ïa u registration number AS25 AC 8911, kaba dang mih na Shillong ban leit sha Guwahati. Bad kawei ka kali jong ki riew shimet kaba dei ka Hyundai Verna, kaba don ïa u registration number ML05 M 8811. Ha kane ka jingjia lai ngut ki briew kiba shong ha ka sumo ki la mynsaw jur, ïa kiba la pynkit noh marmar sha Civil Hospital Shillong ban ïoh ka jingsumar kaba kyrkieh. Hadien ba ki pulit ki la wan poi ha kane ka jaka ba la pyndep ïa ka jingtohkit bad ka jingthew jingwoh ïa ka jingdon ki kali ha la ki jong ki jong ki jaka, ki pulit ki la antad ba ka jingbakla hi hangne ka dei jong ka sumo kaba lehse ka la tur pud palat sha ka bynta jong ka bynta ba wan ki kali na ki thaiñ ba sharum.